Dakis pangut kilaya sok bat ka jingaki persya ka bahetam ha Gaza nadu balas dang biang katma. Dakis pangut kibriu kilaya simenta ha ka jingaki persya Hamas ka bahetam ha Gaza nadu balas dang biang katma bat ka Israel. Ha ka baki lami isya surok ban dawa ya katika kenhun ban herno na ka borsan syar. Ki leno Hamas ki baladeng daki mas rengkat ki suloi bat ki weipat ki bara daki ding ki larong sapo bat pen prajubor ya ki nong yaki da ka bat thombor ya ki katto kat nengot ki video balas sapriang haki social media da ki nong yaki ki bajukan tho ya ka Hamas ki pani ya ki samla ki bayai leng ba ki surok jongka bej lahnya kabadon syate lamingi jongka Gaza hak si balang da ka baki laya perta me Hamas me kinong kersian jong ka Hamas ki yada ya ketika kenhun kila penrit ya ka jingdon kam jong kinong ya ki bat kila keno ba kinong ya simenta ki dei kinong chat kala ka Hamas kampat la ban krene halor kane kita ki jing ya ki haki benta ba syate jong ka Gaza kila jia sisngi hadin baki riuking atiar jong ka Islamic Jihad kila siat roket ya ka Israel kabala penlong ya karai jongka Israel ban penken riakno ya ki benta ki bahe jongka Betslehnia kabala penmi ya ka jingbitar jongki paiba ha ketika than ka Israel kelas dang biang ban pak hambun ki sipai jongka ha Gaza hadin bakala sange ya siat kabala jandap arbanai ha kabakala kenno ya ka Hamas bakala kentaj ya ka jing terwa themai jongka US ban penjelan ya ki jingnya tekular ka Hamas ha ka por kala keno baka Israel kala ino ya ka jingnya te tenrai ka balayakut hau benai Januari daki spangut kinong Palestine kilaya badaki hajar ngut kila pedwir nadu baki kamsipai jong ka Israel kila sedang biang daki jing hirtma naka lingsonya haka khat prater umat wai ni kinong yaki ubadai unong song snong jong ka Betslehnia Muhammad Diab ula siap penjot ya ka ying jong u haka thma bad ula duno ya lau jong u human haka jing siap thombor lingsun jong ka Israel chisna menchwa ni kentaj banyap na ka penta uno na ka penta kanu ka agenda jong ka parti ne ka jing mentoy jong kiri bari ulaong ka Hamas ka dai ban hier bat ngap ya ka sur jong ki bas ngosi ka sur ka bakiu na ki traithlu kadai ka sur ka basisatam ki durna katay kan nong ba ki peniru ya ki nong ya ki baperta hiar ka jingsan syar jong ka Hamas hiar ya ka jingsan syar jong ki para bangay muslim ka Hamas kalong ka nong san syar marway ha Gaza na duus nem arjar nyaw hadin bakala job ya ka election ha Palestine sisnem swa bahadin kata kala beno da kabor yakin nong yale persya ka jingkan tho ka bapau ya ka Hamas kala nangkiu ha Gaza nadu balas dang katma haki surok bat haki internet wat laki don ki bayai ne jur bat kalong ka ba ban thau tikena hadu katno ka jingkersan ya ketika kenhun kala nangkiu